Uteng shop bapau bha ka Bollywood Salman Khan ulayo shu ka jing sha berngem biang ka jing berthen penyap deki dakat ka kenhon Lawrence Bisnoy ha ka bala bha shu ya ka kenhon pulit pahara ai jing yada bat senran ya ka yat ka yeng ka lek ka wan ka basngan ya une uteng shop Bisnoy hapo ka an udang don hapo ka jing sha set patok bat ki dekot ka kenhon daka jong u ki yai beteng ka jing berthen persya ya ka jing Salman Bisnoy uong uwe na ki dekat basya keno hakmat ka jing don kti na sya lendet ka jing sya set yap unong rai bap Punjabi bapau nambha usidho mos wala Kani ka jing berthen bathamai kawan hadin ka jing jaha ka sengi ublay balala. Baki don ki runar ki balalek herkuli ya ka yingsa jong udukot ka kenhun jong Bisnoy. Ha nong ba jong kari Canada. Ka kerwo leng ba ha ka Facebook. Lakdew ba Bisnoy bat ujippi. Udon ka jing yajan bat Salman Khan nadu ka mensyua. Bat kilong ki kinong penhiar pun namar ki kamshet kala jong Salman Khan. Kajing syak berngem penyap kebathamai ki dekat ka kenhon Bisnoy persya ya kajing Salman Khan ki pulit ka Mumbai ki lakmi biang syapang kajing Salman. Da ka ba penbon syu ki pulit pahara naka benta ka jong Lauren Bisnoy. Ubadon menta hapatok naka benta ki kam khai drugs bat ki kam na lendet ka jing penyap ki dekot ka kenhon dekat jong hadin ka jing tokit daka National Investigation Agency ha ka kurwa latho hadin ka jing syak thombor ka ying sa ujippi ha Canada ka jing yate bajan bha bat Salman Khan kan om yada ya satya ya Salman Khan hapo ne habar